Kani gade ke Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Khadc Hills Autonomous District Council, kabalathaw ya kasenjok jong ki Khlieh Nongsynshar Shillong ya kabalatep kum ka Council of Traditional Chief and Headmen, kalarai banlom ya baro kisiem, ki menteri, ki basan, ki bakraw batri, jong ki hima baperoper, ki siem raj bat kumjoro ki rang ba Shillong, na ki Shillong baperoper, ki badang ha bapo opor usam, jong ka sek schedule. Yakani ke jelang on pelong Hamadan student Jayaw Shillong, haka lai Tarik ubnai Risaw banwan, menta araja karpra, kaban sedang haka puar karwe bejem stem. Hakani ke jelang on jet rui ki nongkit kam jong ke senjok, bala itu da ke district council. Yakani lapan pena do chief executive member jong ke Khadc uba HS Silla, henne kasngi ka arpsan Tarik unai lor araja karpra, haka jikendo bat kinong patai kubor ke jella haka kamra Tarik kam jong u hapo ke Khadc. Nak benda kajing penteri kami ya kini ke meeting ya kini ke rules ni lah hot iki SIM baro tagi SIM raj Khlieh do ki sardar kemudian ki Khlieh Nongsynshar bahkan tup lang ya ki menteri kan tup lang ya ki SIM raj ki sardar raj bar kirang ba Shillong baro ya kini ke meeting kan long kini kijing ya kendo ya kini kan long haga lai Tarik Oktober arja katra hapo manan student hapo hari BJM step di kalong session meringkong kalong ba in batay ya kajing tumu jong kani ka rules nanta yaki itu borok bilawan kemudian bawaan ni obi ki ba di tangi kirang ba Shillong sadar Shillong ki SIM raj ki sadar raj ki Khlieh do raj nanta ki menteri ki bakraw batri itu nanta bat ki SIM apa kan tu wah dadar ki sadar ki Khlieh do di hadin nangta kan sa don ke lunch break pada hadin kita kan sawan par ka ba kini jit ya kini kam jong ka dika council na pedenggi SIM kirang ba Shillong di sadar pat kita di ni kerpat na kalian jogi ke isi ba ko ni la pha ka jing tip lang ba ki SIM bikin tip lagi jong ke hima par khoi tinai ke isi ke kerpat par ba jong pi lat patai kubor ba kini kan long jip tip yo don menu ni kirang ba Shillong kini ki menteri ki bam yo jip tip nang ba barok kini ban wan ban poi shwa ka khatwi biji nang ba ni pendep ya ka registration nang ka bentai joki ban tip barok ki rang ba Shillong jong ka apo ka bri nyu trap apo ka jurisdiction jong ka KACC ni wan lut rang ba Shillong sadar Shillong ki SIM right sadar right nang ka SIM bat ki Nongsynshar barok khoi ta ki gowi Hakani ke jingi kendo barkinong patai kubor. Uba HS Silla ulai thuru baka ke HDC shan kan sathano ya ka town and rural development. Kaban pet na kabanta ka ans na yeng kabaya sriyam thek kum ka Khlieh Urban Development Authority jong ka sarkar jilla. Sutu bakani ka kam kala ka kam menta kala wan po ka district council di penbait ya ka building by law regulation jong ka district council Shai VM charge undang I finalize kali shai ban manta ban create ya kani ka town and rural development department ba long ka molong ka muda ti ni create ka jong department ni ban la ban function kuma ka di ban function ka muda ni tangi la ka dra ni ta Shushu ka executive committee jong ka HDC kablasong jelang henne ka sngi ka arpsan Tarik unai lor klasyam ro e karai ban sapha da kajing tho shaulat ka jilla na ka banta ban manjur ya kajing patrikam ya ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 how port usam jong ka schedule area jong ka district council andala dat manjur da ka darbar kerpang jong ka district council uba HS la ulai thuru ba kajing patrikam ya ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 kalong hadin ba ka sarkar jilla lengba ka shiti ka balapha da under secretary jong ka political department kalabtha ban bisha de kijing dawa jong ka new trap youth council ban pentrekam no ye ki inline permit hapo upor usam jong ka district council hakabe dai bakane uni UCM ka KHEC ulai tho ba ka council kan sapha da kijing tho shaulat ka jilla bon ai no ye kijing manjur halor ka village and town police onda la pentrekam ye ki inline permit hapo upor usam jong ka district council ketika isi meta ski kala shim ya rai ba kat kum kini ai ka bangi di ben le kalong ba kani kala ha po ka notified act jong ka ki HDC kalong ba in pass ya ka resolution ka house ka bangi sa special session in urge governor ban notify
ya ke Penteri kami ya ni ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act Regulation 1873 Penteri kami no ini dalam Penteri kami ni kemud ba ka ILP kala trikam di boros kita kila su untuk Penteri undang ila ya wa ini ngelap ba bor ban Penteri kami ke ILP ke dei ka EDC atau Nongsynshar Council Khadc Hills tu kau kena le kerja di ilmu pentai ni makanya nak setiap awan nak setiap government di tiba kanika Bengal Eastern Frontier Regulation but ya kani kalau ba Nagaland ru ketika ni kanika juhi Nagaland Mizoram di pentrikam dah kanika juhi kanika Eastern Bengal Eastern Frontier Regulation 1873 kini kalau ke board ba sultanat nak bentau pai ba jungi po kani ka area ju pakai ACC ba shen ngin sala ban pentrikam ya ka ILP di nomor bangin sala ban pentrikam kini ka ILP di kalau ke badan kam ya ka ya governor ban approve ya kan di ka village and town police jog ka ACC ru mangin kam lagi pulit di jong ban mani kini ki check it to the kita ni bisa buat apa kini bila ida kembali jomblo kini kalau ekspor kini schedule notified begini ki act central act tidak long ekspor ke area jomblo district council di minta kalau sambo governor kat pun kini ka power ini notify ini pada din tangi satha rules sikam ka ILP